kinong yalam mathamay jong kanong po Region Auto Owners and Drivers Association NRAO NDA kiblayo ru kajing itu na Deputy Commissioner ko Ribhoy District Menta kasingi kilaliban ujor sendan show DC but SP ko Ribhoy halor kajing kano ba uba Marcus Martin but uba Deblo Makri kibadai hinong yalam barim ka NRAO NDA ki penan kam bakla ya ka kerteng jong ka kenhun ki nong nyat auto bat ya lam maklaru ya ki nong nyat auto namar wat hadin ka jing pen thamai ya ki nong kit kam udang bateng banle ya ki kam be an ban krong pisa na ki auto bat menta ka kenti ula khore pat ban pelong da ka jing elang ban jit ya ki nong kit kam bat thamai ha ka art play trek menta ubanai haba kran pat kilat pathai khubor hadien ke jingnet kendo ya UDC ban SP ke Ribhoy uba Banasar Lingdo nonglai President ke NRAO NDA uloong bahadu ka khatwei terek mentau benai nakal yang kinong yalam bathamai jong ka NRAO NDA kilayo da ke jing itu na UDC ke Ribhoy ringkat ki kot kisla balah itu nakal yang ko sarkar Henry kabasngo lingo kalong ba uba Marcus Martin udang sam shiti biang shakinong yat utu da kabapenan kambakla ya kaju ke kerteng ke NRAO NDA kamumut ba hadu menta udang kam yaladi kum upresiden kate ke kenhun kinong yat utu uba Banasar ulethu ru ba uba Marcus uloong ba ya kinong penskam ru ngim itu bat kinong sha penskem ru nim itu kabamut ko office jong UDC ka bakla hakhamat jong u bat day halor kate ka nongrim kum kinong elam kilalet pan ujor sendan sha UDC ba unchim khya ya kane ka kam namar kum kini ki jat briu ki pentho bria bat yalam bakla ya kinong yat utu namar kinong yat utu menta ki klumar manu badai kinong elam ki bashisha ulo ong ru bakum ka kenhun ke NRAO NDA kila maham yo ba Marcus Martin bat uba Deblo Makri ba kim bet shu pan kam kum kinong elam bat ban penan kam bakla ya kate ka kerteng jong ka association sti ba ane ka sti ka ba u nakaliang tu udang konbin ya ka we ka meeting ka barlong hamadan pamsim bat u misuse ya ka kerteng jong ka association kamut udang kam kum presiden jong ka association hadu menta kani kade kerteng jo ba Marcus Martin presiden NRAO NDA bar une ude uba W Makri secretary jo ka NRAO NDA te ko ne kalong impossible namar balai ba nakaliang jong ka an nakaliang jo ka sarkar DC office nang ne kala itu yangi kumno kam iba pura jo ka session ndai ka ba lengo kalong ba kumno kini kibriu kidang kam ilade ba kidai ki presiden secretary jo ka association te nakalian jengi kum ki nong yalam juga association ki bala iyo ka approval nang ni na policy office ni sukhia halo kane ba nakalian jengi hi ni 1 week kloi menta nglo submit ru ini ka chithi ke jengi sepo ku deputy commissioner Ribhoy district ba ngila ai ru ka chithi sepo SP office ba nakalian jengi ko ba you have to take action ma abide ba ka kam te nakalian jengi kum ki nong yalam ki bala iyo ka jipin ku bor na ka sarkar tengis ngo bandong ba uneu presiden jengi ulalong ruklau ilade te kumno habangi ngila yo kita ki jing pirsan adong sadong ikot kislag babyang nri balai te udang kamilade kumno presiden temo kane ka jingle ka jong ugalong ba yala de udum kemudi ki wer umur pendum lot nakaliang jengi kinong ngilam joka NRAO NDA ngiwan hangne ban pencai ba sipi ki ba kinongnya auto bar ki ba bana du ka khatwai trik jungne banai ba alek jongne benai bangelayo ik overbal no po DC nyopo DC ke office bangelayo ba kajing pedi thuk mathmai ngi kim kinok kam mathmai tingalayo ke jing thok jing tar baro ikot kisla baro bangelapan itu ingi nak liang sarkar itu ingi kinok kam mathmai jongan po ibar awai ten re ke besngolong ngok mentangi kendit menne ba udah kaleng jong presiden merem jong ba Marcus Martin udang sam sithi bang seki tagi ba kersan ni ba iya kada kaju ka kerteng upunan kam bakla iya kada kaju ka kerteng ka NRAO NDA kabamut ba udang kam hadu menta ka ganti ba menta udang kam padai bu presiden uto ujokan opo auto action berkawai ba haju par ko susi uang ru hana ba
ya kinong pen scam rang imitu ya kinong syak pen scam rang imitu ka ba saum dom ka bumut long ba ka DC office ka bakala hakmat ko jungu ten ringing solong ay kene bangiwan percaya baru ngiwan hang ne ka poru bang inon bu ka complain letter ban kali DC bon shimke kene ba kum kini ka jai bru ku tobri na ka por sa por ba ki shim ka buru ka jing duna jing bor perkhat jong uai war dan ni jing kat ne ka tungut kinong nya ato ba kum kinong nya ato bar sikata la jensi ar dayo tam menta kila shania kila asnang wan ban ai ka ketiga yang ketik mon ki ban itu lang bat ngi hendrai ka bementa kisa lungo bang ki wan hangi kum ki paj ba ban kelingi kinong lam ba kum no ngin shania yanongin khen ba kita kinong lam nomor ba unir long akam ba dumta de nomor kata ngi wan Ahmad Infik Selmbe ban pensai ba nomor ba une presiden bementa kum okam yang ba Markus Martin kum presiden une wan makri kum sekretari baradu kan sngi maham mardar ba umdai su ban nangkam presiden lan skrim dekni ki bro une ban sange no mardar une ban sange ru hagal jinglum khajna ga ju haga jingling ngataj no tes ju ngim khang ya kata ga jingkwa asuson ju de ki we pat ndrai umdai ban sim pat ya ga ju ka kertang ga bangela dangal ga government kala itu engi